Nakaliang jonga kumu Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council haringkat bat ki Executive Member jong ka Executive Committee ni wanra ka jing ai kublei bat kerku kedro ya ka Hima Khairim ka ba penlong ya ka Shat Nongkrem ha ka Arterik Unai Wing ka blong shibenta kum ka Shat Niam ka ba ni Tipha bat ngila Sakhi la Bunsnam Keblong shibenta kum kashat niam habedip kariti kedustur. Te nakaliang kejungi ni ai kublei ya ipaim Dr. Balajit Singh Siem ringkat baki bakrau bat ki menteri baro jong kahima ba ai bakani ka shat nongkrem ka bamentau snam kan long ka bayat bet ya renti ringkat ki jingkurku kedok wat ru ya ki khun ki hajar hapok kahima ba kermen skem ba ketika sengi kan long kebayat bet ya renti kublei shibun